Tonga ai kublai pi baro ki perlop ki beje ke junga haga kata utrai ban nong penim junga jong pi ujiskres ngas ngongu yu blai namar bangai okum kini galan ban wan biang secien pat shapi ban yai keren ya gani ke ktien ke jong blai namar klem ke ktien ke jong blai nginomla begin yai lenti hapdeng ini ke berthai ke badap de jing sniu sudah hapdeng ini ke berthai ke badap de jing pencoy sudah hapdeng ini ke berthai ke bangi i lasin syar de bod jindum haga ni ke berthai ringi pai sigi yang kesem jungi ringi pai sigi snong ke jongi iyo iya ki ege gi basniu hakini gisni na kata kata ngidan kam ya ga ktin ga jumlai namar la rangim don ya ga ktin ga jumlai ngin jot da shisha ga ni ga ktin ga jumlai ka ong ba ki Israel ki jot namar ba kim don ya ga jingtip ya ga ktin ga jumlai haga jingde ba ga jim ga jinga ju piro la rangim don ya ga ni ga ktin ga jumlai ngisngu thu bangin jot ga ni ga jim ga jinga ga jongpin haga jing sha pen shoy jong Jesus ujisu upun i ya ganu kusa ga bakhra baha haba usaitan upun choy ya ujiskus ujubab da kaktin jong bre wong ba ubri unom im tangro ukpu kilai tli gi jubab ga jong ujiskus ya ga haga jipun choy usaitan yu ujisu ujubab na kaktin ga jong bre bar ujopro yo usaitan da kaktin ga jong bre haga jingi dei bar ga jim ga jinga jong piro ngidan kam ya kaktin ga jong bre klem ka ktin ka jublay nginumla begin job ya ga jikmen shoy ka bangi mat aga jim junga ba jopi nginumla begin job ya ga jing ga jing le ya ginu ga jih kai bakla ya ginu ki bangi mat ga jim jingi rela ningi don ya ga ktin ka jublay ngin job ro ya ki ak ha ga ne ga jim ka junga ba ga jopi habakum gini ga si ga bangi bun sin ni sha yo sngo khantam habangi yalap ya ka gospel ga jong Jesus habangi persyang ban keren ya ketin ke jublay hagaba habangi persyang ban yalap ya gospel of Jesus hakinu nu ga jaka kalak balong shayu syahat kalak balong hakanu nu ga jaka ka bangidon habangi persyang ru ban skri yu blay bangin sedang no ban skri yu blay namar bangila asyam ya ga jepenim ga jong utara Jesus ni shay sngo ba don kibru kiba kenok bain le kiba keren bain ngi kiba ong ba o utu ula ak riu blay kidon kum kita ke bangi yo sngo haga jinya lenti jonga ba jopi le si don nap deng jongpi hang ni menta pisngap yegani khubor ga jomlei pi page yegani video menta pila sedang ban nyai lenti bar utra jisu naduk khimat ga pikala ga bumut pi phai shu Jesus bat hapdeng ga jinya lenti jongpi ban chikri oblei pila sedang ban lech jing senglang pila sedang ban lech jing hikai lang pila sedang ban puli ga ktin ga jomlei pila sedang ban don ga por jong jing duai bat pila sedang ru ban yalap ga gospel ga jong Jesus hari hapdeng ga jingal enti ga jompi don gi ba keren benye pi don gi ba ong o utu akri blay o kata ka akri blay pek kala akri blay ngakwa banong ipi ba nginomla begini ya like na kita namar ba kata ga de buit jong syaitan kumnur ban pengop yang pi kumnur ban pensenge yang pi naga jingal enti jongas pi bar utrai khamtam bagin senge nagaba syikri utrai bat nagaba yalap ga gospel ga jong Jesus lardon dapdeng jepi ki bakum kita ngakwa bangan keren shepi hagan igasngi ba ngide ban singu thu ba la ka perthai ka shon Jesus kan shon ro ya ga gaji jangan sepi la ka perthai ka pentiu ben ka keren ben Jesus ka perthai kan shon ro ingai pi ka perthai kan keren ben ro ya gaji jangan ga jongpi ka ktin ka jumle ka ong na u isia kelong basan phoi ka khot ka ba new to sngaw yanga phi ka batip ya ga hok kini ga jing khot ga jongble elene ga jing keren ga jongble ya gi khon Israel wong to sngaw yanga phi ga batip ga hok manga ma phi ga batip ga hok ki bala don ha Jesus ki bala pdiang yo tra Jesus ki bala don ga hok ga jongble yo Jesus ngide ban snap ngide ban ko ngu tang ga ktin ga jongble namar uble hang ni wong to sngaw yanga phi ga batip ga hok ngidon kam begin snap begin ko ngu tang ga ktin ga jongble teng haba kibru ki keren ben yang api teng haba ngi yo snow ya ga jing keren jong kibru namar bangi shikri yo ble teng haba ngi perkhat ya ka ek ga bangi yo snow ne kiwe ka tu ka ktin ka bangi yo snow ka kta ga jim jang api bat kedon ka por ngim snow tunat shu ban duai kedon ka por ka bangi sedang ban sange ban shikri ble ngi sedang ban sange bangi le chika jing senglang chika jing shikri lang namar ba ngila ko ngu ngila snow palan ban ngila pele jimut palan ha ka ga bangi ngi yo snow Harga ketir ke jumlah keong hang neto sngau yang api ke betip ya kohok. Ide ban snap, ide ban kokmu ya Jesus
kum kita ki balak don yu haga jim ga jinga ga jongpi upai lang ubadon ka hukum jonga hala ga donut ublei hangni ong to singa nga phi ga betip ya ga hok bat upai lang jinga ubadon ya ga hukum jinga haga donut ga jongpi haga jinga le ti jinga spinga nge skam ne ka klimat ga bengi pediang nu trai ngila sedang ro ban puli ka ktin ga juble ngila sedang ban sngap ga jikai ne ga ktin juble ngange skam baro na pedeng jongpi ga bepe ini video ban ngange skam pidon ya ga ktin ga juble haga donut ga jongpi bal ada pidon ga ktin juble haga donut ga jongpi pidon kamru ban ko ngu ya uble wat ko ngu wat sngap ya ka e ga ba kibiru kikren ya ga ne ga jim ga jongpi ga ktin ga juble ka ong hang ne ba upai lang badon ka hukum jenga halaga donut wat syapting ya ga jingkren ben kibiru lemni wat kawe ya ga jingken no ben jongki hangni ublei ula la kren shai hangni ga ktin ga jumle gyo i kala la kren shai ga ong ba yanga ya phi ki bala pediang yo trai yanga ya phi ki badon ya ujiskes ide man ngap ide man ko ngu yo blei kum kita gibru ki bala don ga ktin juble ga donut ga jim jenga spi kum kita gibru ki bala yo ma daga snam jong ujiskes ya gi pop jonga ba jongpi ga ktin jongle hangni ko ong ba kamde yangai phi bingin shifting ya ga jingkren ben jong kibru kamde yangai phi dalele bingin shifting ya ga jingkren ben jong kibru teng teng haba kibru ki kren ben yangai phi namar bangi long slur haga kam go jongle bangi long slur haga ban yalap gospel ujiskes ngilong slur haga ban ya chaprang bat uble teng teng ni shifting haba kibru ki kren teng teng ne ga jing shifting kawan haga jim jangaspi bat teng teng ni kenyo ban skrible ni kenyo ban duai lar kadai hayeng sem lar kadai hangno no ga jaka ga bangi ngidon re hangne ga khtien juble ko ong ba kam dei yangai pi ban shifting wat shifting ga khtien ga juble ko ong kada ga khtien wat hane kada ga khtien ka ba uble udah hukum yangai pi badalele ru em kam dei yangai pi ngin shifting ya ga jingkren ben jong kibru lemni wat kawe ya ga jingken no ben jongki kam dei yangai pi bingin shifting bangin kawe ya ka ei kabi kibiru ki keren ben yangai pi leni ki kenok ben kidon kibiru ki ba kenok ben ru yangai pi nalor ba ki keren ben yangai pi hadin ba kimla bakin keren ben ki sedang no ban kenok ben yangai pi ki sedang no ban ong o ta obri men shaulong ta o ta long ta kindon sibun kibiru ki banwan ra ya ki kenang ba ban penjot ini ke jinglong men sim jangas pi kenang ba ban pensangai ini ke jingyat enti jangas pi haga jingdei ke jingyat enti jangas pi bat ublei renga kwa badong pi ki prolog ki jinga haga ni gasi ke bomta kamdei yangai pi bengin shifting kamdei yangai pi bengin kawe ya ga jingken no ben jong kibru kin don hikum kita kibru nginom la bengin yai lai na kini kibru ngin mat i ya kini kibru hare ga kamram jangas pi kalong ba kamdei yangai pi bengin shifting ya ke jingkren ben dan ga jingken no ben jong kibru namar ba manga ma pi ngideman sngau ngideman sngap ya ke ga ba uble ukren namar ka ktieng ka jongle ka ong hang ne ba kum kita kibru ga tip ka hok kum kita kibru ke badon yo ujiskes ke kamram jangas pikalong ba kamde yangai pi bingin chatting dalele ru em ke ktin jumle ko ong ba ujiskes ukren dalade yakini ke kentin naga gospel kat kum umathios kelonong ba ke gospel kat kum mathios kelonong ba san gat khot ka ba khatwei bat ka khatar ke gospel kat kum umathios kelonong ba san gat khot khatwei bat khatar suk mapi haba kin ya keren ben bat penstom ben ya pi bat bakin ong kiktin boman barok ru ya pi nagabanta jonga haba ki shu lamler tu ya kemen tu shat kemen ru namar ka bakhra ka bainong jong pi hakibneng naba kumta kila penstom ya kinoi thulpa kiba lamen shwa jong pi hangne kiktin jomle ka ong ba long balakar khu ya kita gibru ka sha keren ben namar kadon ka bainong ya ga jim ga jingam ga jongpi na kata daw ka kamram jinga spikolong bengin ya kemen malag sing habaki yo sngo ba kibru kren ben yang api ka kamram jingi kolong ba kamdei bagi shifting regi dei ban kemen namar ma kadon ka bainong ya ka ba ublei un ai ya ga jim ga jingam ga jongpi ya be shaprang shakri ublei khmet ki khman sha ujuskes puli bhag ktin ga jomlei ko ngu ya ka ga ba ublei ukren yang scam manga bat ma phi ngin job ya shibun kim sing gi bakoror shaga hima ga jomlei ublen garkhu